President of Party Voice of the People's Party East Jandal District ba dami wan hi rambai haba krench ki pathai ko bor menta ka sngi ula ther ting e ya ka jingwan umentri rangba ka chula she East Jandal District hinen ka sngi bat kan thoru da ka ba ong bangi dang kami denti ba ka jingwan umentri rangba ka long ban wan ra gi project ki ba he Henry Posi long kumba ushuhan kai pen ban she East Jandal District ngirang kami denti wa unwan jingo ru ya ka jing pentrai ya ka wapung sena di blong kum ju ru ka dayan bendi hati bat kiwe ki project ki ba he Henry ka jingwan jong u ka long pen man kum bawan kai tang ban shu pen deng kali ha ka ba ka ni ka lak ta shisha ya ka lek ka wan jong ki pa ba ra ka jo ko por ni kentu ki board district ba ha ba wan ki he sarkar ne ki VIP shani she district umdai ban chule sting kham tam e ha ka let ka wan ki pa namar ka khta shika dai e ya ka let ka wan ki pa Gani Kapoor, Nagalian Jugi kum ka Voice of the People Party East Jandil District. Agani ka jamit ni don ya kaban pensiong. Kejingede bat ka jinglong juman. Jong gani ka sanima sima hapok gani ka district jongi kantam ya ki babun kita ki jing syai konsuet haki kampen roy. Te kaban kong kabangi tuak ban penpau ya gani ka jing singodiao. Hadin mengiliu ba kawai na kisnong kiba paunam hapok ka district ka jongi kaba le yaki kam rakhe kamtam yagani Christmas te kumbang yo haki korbor ba kasnong mul miliang kalong kawai na kasnong kabala warra yagani ka burom jong ka district ka jongi ki penpau syakilat pathai kubor ba kadau jong ka jimpen pep ka jongi ya kani ka light festival ka baju kring ya ki kinong pekai kini kipor na kisnem ki baladet no kila haban pentep deitang na kadao ka jingjot rathai jong surok tengi kum kapati ngi mla klemban ngi susngam andre ngi hap iban penpau ya ka ikan ni ka jingle klet ni ka jingle sting jong ka ni ka sorkar ka bamenta haga jingkren juki haki babun ki jaka ki shait aimen sim ya ki dorbash nong lani ya ki nuki nuki kanhun ya ka ban ya pen kiu ya kata kam jengok kai pathai leni tegi kam ya kan tiu ha ka imlang ka salang dari ha bangi pepat ya kan ka jinglong asap jong kan ka sorkar te ka pelong yingi bangin penrenjur ya kan ka jingle dada ka kalong ha kan ka rukom te kalong ka ba ya ki wepat kisnong ki ban shim ya kan ka senjam lada ka sorkar kam ya don mata ha ka ban ya kan tiu ya kan ka ba arpat kumalong mata ngiyo jingtip ru ba kum hanarwan ro ki set pelong yi katuka Orange Festival. Te ngale yo ban ye kren bar ran basnong haga jinge dei bar ka jingtmu ki joki ban tempe wadi katuro. Te kadau tan rai hi habangi keli. Te kadau hi kadai na ka jing stiu jok suro. Te ngi don ye kini kinomi khmat ki jongi kum stage po su tengah sai puru ngi don ya ikong Santa Marisela ibadei IMLA jong ka NPP. Kibadon hapo ka sorkar. Nanta shani sipo jongi ro kumjo ngiyo ya kita kinomi khmat kibabiang. Dari habang ipat ya kata ka development ya kata ka roy ka par khamtam usro belong budlong tingi la sai ka switch ba pelan te kai ka ba pelong ngi bangin mi ban kren namar ba ngi yoi ba menin ka jingwan jong chief minister sepo ka district ka jongi kala pelongo yangi namar ba ngi yoi ba bun ni habau chief minister wan chi district rengkat bat kita ki song pisa ki bobot ki jing pli ki project ki bahe Daya bangi pat syakani ka jingwan jong umenin hapo ka district jongi ngi ba ka jing polite boss ka jing wai ki hostel private kitu kini ki bom da I song nong rim nani ka bom langala ban ong bakam dalong hi hadu kata ga roy ka pa tingi kum ka party ngi dang khimilanti bakin wanra bakin announce kita ki project ki bahe ngi kum ka party ngi wa ba kata ka kam tan roy hapo ka district ka jongi kan nong yarkat pat ki we te kai ka papun si yang ngi kalong ba menin yo baka jingwan tu chief minister shani don tang wa mali juga UDP basan ran yo ni ko ban klise ja I MLA mau bade khamtam chakate ga dong kathai ba kata ya ga ga jing stiu surok lada ong hanarwan lada ong hamul meliang maka ka ka benta ka kamram ka bakosan ka jongka ti mde tang kata ka baju kren ni ro ya ka ni ka kam temenin ka ba ilengo ka long ba nang ni na po clear constituency ka jingwan chief minister ki da penbenaro I kampen roy site sepok setengah
Ti kapan perkhat yang ni balai kerja aku ni. Bat kada pen thrais ni uru yang ni. Namar ba education minister menin upan bena ya kan ka government college po jalpet. Kamdon ka MLA. Hatu katu ka MLA kamdon ka jisau. Nanta ka jing bena jong chief minister. Ya kan ka project lemba ko wal bank ba hadu cispa cipoklur. Ban cinayo ni usurok. Nadu nadkhia sedu sesamasi. Tekan ni ru ka hapo ka konstitusi jong kong Santa Marisela. Ti kapalong yang i bangin perkat bonjai. Namar ka jing bom don ka jongka. Namar ka jing penbena ka jongki. Ya kita ki kam penroy. Klem debu ya kita ki maunong rim. Namar ka di sorkar ka ba. Imski ban bu maunong rim. Ti kum meni tang ban lay upgrade. Tang ban lay upgrade ya ka secondary school. Siya ka higher secondary. Kita ba ki debu ya maunong rim. Ti kan ni ka project ek spak kror umdan maunong rim. Ti kan ni ka jing penbena. Ka jong chief minister ya ka ni spak kroro. Kalong ka ba danglong kum kata ka jing terwa ya ka beniat kan baka hati par ka danglong siklau. Namar ka kum ka jing tip ka jongi bau executive engineer jong ka di ka PWD udang khot ya ka jing yalang hakani ka khatwe tari ka banwan. Kum kata ka jing pan jing mundur ro ba. La an pentri kam ni an persenge ya kan di ka project. Di kumdu haba kan ni ka proses kadang ya ha ka kalenti. Ti chief minister ula penbena kum tu. Tingi i baka kamlong itenan. Tengi na kalian cungi kum ka parti ngim ong ba ngim kwa kata ka development ndre haba wan kata ka development ngi kwa bakan wan da ka basyai di kum malong menta kata ka jing wan jong kata ka government college po jalo perro ngi da dokumen ndre ndon kum kata ka inauguration lani kata ka foundation stone foundation ya kata ka ayu ti super bena ba ansa I work order la syam tayo tekabut ngi don kata ka jing singau lengok mo kum pai ba kat no lamang ya kata ka government college lungim tim te kumbalong abang ipet ya kata ka jingdawa kala de ka basyong hong baga sorkar kanai te bang ipet pat ya ka proses ya ka system ka ba long hapo ka district jongi kalong ka bom syai jadi na kata ka daw ngi kwa ban ong ba ka sorkar haba ka le ya kanu ka kam ngi kwa ba ngi bakan take on board ya barok ni stakeholder ke kantam MLA Hindi bang ya sya mo ya kan dengan beli re ngidon par kaje kum kaji singo mo le de ngidon ha kaliang persya ro abang ipat kum katu kaji penat kala long insol pelan mai ila tre ila kren kum tu i bai kren po assembly tama ha por ban penat indon te kalong kai ka bom itenat kai te ngina kaliang jong ke parti te ngi kentu mo ya ke sokar ke ba sibun project ke bangi community ba kan le Kajiwan jong chief minister ni community ba umpli ya ka wapung CNRD blok. Mo ka ba menta ka jing tre kala nila ba dong bakala jandet nang ta ka EMRS school. Nata ki project kum ka dayat campus ante po miditi. Ki belong ki major project ke bangi community bakan long ka jing metoy upai ba jo ka district. Re kum ba wan chief minister meninti kum ba wan kai. Kum ba su wan menintang ban su pen blok kai ki kalibro ni terhadu bala kata sya menin ya ka le kawan jo upai ba. Ti kum tu ngira community bangin yo ika kajing kerku man kajing tim yo pai ba takam long itenat kai tengi ko ikenturu ya kini ki board district habaki wan kini ki VIP mo kita ki hek sorkar ndai bakin cuya lesting kam tam ya ka traffic namar kala kata shikade ya ka yang jupai ba tam kita ki bangi i baka sa himasima hapok kani district jong i kala i long kam ya pe ya reti Mat kam don kata ka jing trelang ne ka jing bom yes ngotu ko joki tingi kwa nam ta ka bit ka biang jong ka district la da ka don ha ka no ko party la ne ha ka no ko komro ni kwa ka jing trelang mo kana bangin la ban ni kentiu ya ka ne ka district ka jong ite tang kita hi ki ba nagaliang jong i kom ka party ngi don ban ong halor ka jing long jing man jong te surop ya ka ba chief minister la pen bana kum tu minin tingi don ya ka ban ong ba le bha kanang ba kini ki jing persang ki snong ki thau ki ban ya kentu ya kata kayo kot jong kinong rep leni kita ki bari so ri kinong ki benta ki bagila kum ki pada I mean sim lemba ka jing tre bha ki jong pi kum do sorkar tak kata